briew. U Blei un long uta u nongïalam jong phi bad jong nga. Un ïalam hangtei hapoh ka JHADC. Un ïalam ha KHADC. Bad haba U Blei u ïalam, ngan ong ïa phi, kiei kiei baroh kin ïaid beit ïaid ryntih. Ale ngin ïa ïeng lang, nga khot ngan ïa wer ïa phi, ale lang ngin ïa ïeng lang hangne khmat. Ngin ïa pynlong ka jingduwai, ngin duwai ha uta uba phi ju duwai. Ngin duwai ha kane ka por. Ale lang, ale lang shane shakhmat. Ngin pynlong. Ha? Ha, kam pher. Kam pher. La ngi long Niamtre, Niam Khasi, la ngi long ki balang Katholik, balang U Blei, balang Presbyterian, kano kano. Ngi long ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Shuwa ba kam pat wan ka gospel ruh la tip ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Ngin ïa duwai sha uta uba phi ju duwai ban ïarap ïa phi. Ka ri ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah. Ka ri ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah khamtam eh ha ka synshar khadar. Ba nga khot ïa ngi kane ka por ha kano kano ka rukom duwai ka jong ngi. Ngin duwai la ka long ka jingduwai kaba ngi mo ngi pynsawa ruh kam pher, la ngi duwai jar jar ruh kam pher. Hynrei ngin duwai da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei ka la shisngi jong kine ki khun ki kti jong phi jong nga, ba kin long kin ïoh ïa ka lawei kaba shngaiñ, ka lawei jong ka jingdap, ka lawei jong ka jingkyrmen. Bad sa shisien nga khot ïa ngi, ai ba ngi kin long ka jaitbynriew kaba tyngshaiñ ha khmat jong ka pyrthei kaba dum. Ba ngin ïohi ba ngi dei ka jaitbynriew shisha kaba wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ka jaitbynriew kaba buh ïa U Blei hashwa. Bad haba ngi leh kumta, U Blei un ïalam ïa ngi ha ki bynta baroh jong ka jingim ka jong ngi. Da kane ka por nga khot ïa ngi, to ngin ïa duwai lang mo ha kano kano ka rukom duwai kaba phi ju duwai. Nga ngan duwai la ka jong ka bynta, bad kine ruh kin ïa duwai la ka jong ka bynta. Tang kaei kaba ngin duwai, ba U Blei un pynkhiah ïa ka ri jong ngi. U Blei un bat skhem ïa ki khun ki kti ki jong phi jong nga, ïa ki longkpa ki longkmie, khamtam kito ki 18 snem shaneng, kiba don ïa ka bynta ha kaban jied ïa kita ki nongmihkhmat, ba kin jied da kata, da ka jingïalam ka jong U Blei, ym da kata ka bor jong ka jingdum kaban shu pynbieit, kaban thok, kaban shukor tang ha kine ki ar lai sngi. Bad ka hadien kata kaba ngin ym ïohi shuh, tang ba la bakla, la bakla, ngin ym lah shuh ban pynthymmai ïa ka. Ko ki paidbah baieit, ngi la bakla lehse lyngba ki snem ba la leit noh. Ai ba kane ka sien kan long ka sien kaba ngin ym bakla shuh. Hynrei kan long ka sien kaba ngin thaw thymmai ïa katei ka synshar khadar ha kane ka ri kaba ïeit jong nga jong phi. Ngin ïa duwai. U Blei jong ngi bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me A Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor A Blei, ha kaba me pynïoh ha ngi A Blei ba ïeit ïa kane ka lad bad ka lynti A Blei ba ïeit, ïa kaban pynshai bad pynsngewthuh ïa kata ka nongrim Blei jong ka synshar ka khadar. Ha kaba A Blei ba ïeit, nga tip ko Trai ba me long U Blei halor baroh. Me long U Blei uba mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Nga tip A Blei, me long U Blei uba la buh beit buh ryntih ïa ka synshar khadar ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ha kaba me la pynkup ha u briew A Blei ïa kaban shim ïa kata ka lyngkor A Blei. Kynrad ba ïeit, A Blei ba khraw, A Blei ba don bor, isynei ïa kaban pynkhiah ïa kane ka ri ba ïeit jong ngi lyngba ka synshar khadar kein Trai. Isynei ko Trai ba ïeit jong nga ïa kaban ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki mynsiem kiba kordor, kiban jied ko Trai ïa kita ki nongmihkhmat ban long ki shakri, ban long ki nongïalam, ban long ki nongïasaid na ka bynta jong ngi hangtei ka District Council baroh artylli. A Blei ba ïeit ba isynei eh jong nga, nga duwai ha me ko Pa ba ïeit, nga duwai ha ka kyrteng u Khun ba ïeit jong me U Jisu, bad da ka bor u Mynsiem jong me. To bat skhem A Blei, wat shah A Blei ba ïeit ba ki bor jong ka jingdum kin nang pynrem dien ïa ngi kum ka jaitbynriew, kin nang leh jubor A Blei ïa ngi, kin nang pynhiar dor ïa kane ka longrynïeng jong ngi, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Isynei ko Trai Kynrad ban wan ban tuklar ban leh ïa ngi A Blei ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi Kynrad ba ïeit, ba ngin long kein Trai kata ka jylla kaban pyndon burom ïa me ha kaba ïadei bad ka synshar khadar, ba ka pyrthei kan ïohi ba haba ngi phai sha me A Blei, U Blei, men ym ïehnoh ïa ngi A Blei ba ïeit jong nga. Sngewbha ko Pa kine ki jingduwai ka jong ngi kiba ngi pynlong ha kane ka jaka Trai, kaba ngi phai sha me A Blei. Kumba me ong, lada ki briew jong nga kiba khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa, kin duwai, kin wad ka khmat jong me, kin phai na ka lynti bymman, me ong A Blei men sngew ki na bneng, men map ki pop jong ki, men pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi. Ka ri ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah. Ka synshar khadar ka donkam ka jingpynkhiah. Ki shnong ki thaw jong ngi ki donkam ka jingpynkhiah, te Trai. Ki longïing longsem jong ngi ki donkam ka jingpynkhiah. Ki kmie ki kpa jong ngi Kynrad ki donkam ïa ka jingpynkhiah. Ki khun samla jong ngi ki donkam ïa ka jingpynkhiah. Ka mariang sawdong sawkun ka donkam te Kynrad ïa ka jingpynkhiah. Ba ka jingpynkhiah ka wan na me lyngba jong ngi hi kein Trai. To pyndonkam ïa ngi Trai. Ngin long kita ki atiar ki jong me, ki shakri ki jong me, kiban jied ïa ka lynti ka jong me A Blei. Sngew A Blei kine ki jingduwai ki jong ngi. Sngew ïa kine ki jingkhot kyrpad ki jong ngi, kiba ngin pynlong na kane ka jaka. Bad ai ba kane ka jingduwai ka jong ngi kan kiew sait sha ka khet jingisynei jong me. Na bneng men theh sei A Blei ki jingkyrkhu ha iwei pa iwei mynsiem iba kordor kiba don ha kane ka ri ba ïeit jong ngi. Sngew ko Pa ba ïeit na ki jingduwai ka jong ngi kiba ngin pynlong na ka por. Ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim. To ba ngin ïa khlad na kane ka jingïashem ka jong ngi, haba ngin leit pat sha ki ïing ki sem ka jong ngi, ngin ïa pyrta jam ïa ka shap ka jong U Prah. Ha kane ka por ngan khot ïa kine hi ki kyrtong, iwei hadien iwei, na ka bynta kane ka War West, mo? Ka War West i Bat Skhem, War East jong i Isaac, bad ka War East, War Central jong i Jam Shaphrang. Te nga tharai ngin sdang shuwa nangno, na Mihngi, na Sepngi, na Pdeng, na kumno ne. Ngin sdang shuwa na Mihngi mo. Khasi ri Khasi, nga ïeit ïa pha, ka ri kaba ïeit uba rim uba ja. Ki don men hyndai, nga ngam ïohi shuh jingkynmaw ïa ki katkum duh. Ri rim, nga ïeit thoiñ thoiñ la ka rim. Ngin kiew sha pdeng, shaphrang ngin mih. Ym pynlong jingstad ngin ïaid. Ba ngin pyrta daw ïa ka shap ka jong U Prah. Ha U Prah! Ha U Prah! Ha U Prah! Tara Central. Ki dang kwah sa shisien na War East. Sa shisien. Ba ngin pyrta kham jam mo. One, two, three. Khublei shibun. Na Central to. Ha U Prah! Ha U Prah! Ha U Prah! Kham jam shuh shuh. Kyrpad jam. Ha U Prah! Ha U Prah! Ha U Prah! Ha U Prah! Ka shisien ma. Ha U Prah! Ha U Prah! Ha U Prah! Khublei shibun, khublei shihajar ruh ha i. Kaba khatduh pat na ka party, na ka central leadership jong ka party. Ha U Prah! Ha U Prah! Khublei shibun. Nana, nana, secretary jong ngi. Sa shisien. Ha U Prah! Ha U Prah! Ha U Prah! Khublei shibun. Khublei shihajar nguh, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi. Ngin ym leit da kaba suk sha ïing. U Blei un don ker haduh ngin poi da kaba suk. Bad ha ka 21 tarik, kaei kaba ngin leh? Ha U Prah! 23 tarik na ka bynta ïa Isaac, ha u Prah. Na ka bynta i Jan Shongspran, ha u Prah. Na ka bynta i Batskhem ruh, ha u Prah. Mo, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa ngi. Hap Prah!